Usim karan Marwen upaim Kensiem ringkat Wemily ke Jirang constituency upa sostene sotun menta kasngi kila lum da ka jingelang ka kerpang bat ki rang pasnong ki baha papo karan Marwen hakane ka jingelang kila don lang ru ki bor pulen bani shimenta haka jingetai halor ka jingsha kendang jong ki priu pasapi an da ka sarkar Assam bat ka jingma kabala ban wanra ya ka jala mikhalia kamtam hakitan kapon pat ka Assam upaim Kensiem ulapan pau ba ka raj Marwen ka dei ka jaka badan bon bha ki brio basyong ka kle bat nakata ka daw ula maham jur yaki rangba asnong ba kin shimkhia bat long ki bahusiar yaki nuki brio ki ba wan thamai kamtam yaki bana bar jela ki bala ban wanning ba ki daw pa pher kum ki wan tre shongwai lani wat ban shongkha ban pinbiet yaki khon samla ban yorung bat bso kle shapo shnong uba sasna sotun Emily ke Jirang uloong bakaran Marwen kebadan hakapot bat ka Assam kadai ke jaka kebadan jingma lada omla ban tela ka mardor ula kentu jur yaki rangba asnang ban long ki bapet ngor bha namar ki long ki batip bha yaki brio bawan thamai hasnong long snong baro kamtam hagi videi bat ka jing song suk song san ka jing song suk song sngan bat kumno ba ngintip ru ba hagi videi bat ka rukom penyaj yaki riti ki dustur aki snong githau ringkat bat ka office jong ka hima milim nang ta ringkat ba ka office jong i paim jong ka raj Marwet ibedon lang hakane ka office taikam ke jongki te nakalang jong aru hadien bai paim ilakhot layanga banedon hakane ka step daka jingso khia bat ka jingkwa kum u nong mi khmat ru kade ka benta ka jonga bandon lang namar ngasutu ba ka raj Marwet hibro kwei ngidon haka border bat ka Assam te khamtam kane ka meeting ka ba ipaim ikhot mantahi ka ai ka bangayo bane share bane kren lang bane paim kalong ba ngidon ya ka jingkhuslai kindiat bat ya ka jing snosir na hadien ba nakaliang ka sokar Assam kala bu ya kene ka eviction drive haki ya ki illegal settlers kibadon ha ketika ha po Assam but nakaliang paim bat ngang layo bani kren ban khot ya ki rangba snong baro ban pinsngau shaki khnang ba ki rangba snong baro kinlong alert kirang ba snong kide ki baklan tam namar pitip khamha mapi haki snong githau ka wei pakwe khithli yeng pitip bat haki snong githau pitip mapi mano badon mano baim mano basa te ngalayo sngo kiladon kirang ba snong kibala ai jingmut kibala kren bat kalong ka basultanat bat bakaba shong nongrim ya ke jing ai jingmut ke jungki ile sngo irang ba snong juk amjok ila jingmut ba ki illegal settlers kila ban wan hakano kono kelenti la ban long dakaba ki kinwan ban shongka kila ban pej ya ki longieng ki baduk ban shim ban shongka hadin sawan buhai sawan lang daki weipat lane kila ban wan kum kinong shongwai te lada kum kirang ba snong lada ba pinai lat bakinwan kum kinong shongwai kan kadon ke jingelang jingidu lang mudjeng bencor hapdeng police department bat ki zabashnong bat ke zabarai hapok right kembet bat halor jingelang emede ban bajungi emede jirang te kapang ke jingelang walang tersi kalong ba manusia berpikir halor kitu ki kibriu ki ba biangkot slang kiba sabe na Assam mendadang sen PKI po media baka Assam ka be ikne ki
jait Bangladeshi ong bambiang kot keslah te ngi septing ni kum hakine ki kum ni ki nong pe sangane karai te kisnong ro wat MLA jungi ro nong ka jerang ro so kya ba kene kam te kulit to tang daw ngi long joint venture mta kasi te banya trilang te ban husiar ban pikir kamtam hakene ka raj jungi ko nong ka kaput per ko pat ka jela kamtam ka jela asam te nadaw ngi don kene ka septing ba yo ke wan tu po kene ka raj ka hima ka jungi te kejuang tum tu kini kibriu kila wan pun ki ko don ki wan tre haki restaurant haki wine shop nane haki petrol pump na haki dukan dukan ayu kater unta te don ki wan rep haki parmau don wan song wai te don pat bam don lat bam don nanti shwe ki yo se ki yo poisa ka shukha shuman ki kun ki juniro te nakata ini hab husiar ba te ina le kata ka program awareness mesti ban hikai kirang besong te ban continue kini ki BDP member ro bakin husiar bakin cek ki kot slide ki briu kira bandung thamai hakso ka thau ba dam don kono jing hura te ina bu kan ka awareness program manda kasi ani ka balai itnat ba ka ya be ba kan awareness program te kirang besong ki ong ba kinjat pikir ba kina tre ba kan ka kam te ngiru om tang ni kira misang ni la de ni habusiar ni hapet ba kumjuro nde man sya tang ni plit te ngiru ni habusiar ni hapet bela kam ram jong namar kene khamtam kene kara juni le kolong ba sukle ma do ni hap pikir ba compare bat ki chka te kam long ba se so hi ikmil enti kata